Hadien ka jingsaphriang biang sa kane kawei ka khubor ha ki rynsan social media bapher bapher, ka la pynlong ban pynpan ñiangkhriat ïa kiba bun balang jong kane ka pyrthei hi baroh kawei. La don kawei ka jingjia katba kawei ka thei samla kaba dang 25 snem ka rta, ka Radhika Yadav, kaba shong ba sah ha ka sector jong ka 57 hapoh Gurugram. Katba na ka liang jong ka, ka Radhika ka dang ïarap kam ïa la ka kmie la jong hapoh kamra shisha. La don uwei u kpa jong ka ba 49 snem ka rta, u la wan rung beit beit hapoh kamra shisha da kaba bat ïa ka tiar siat. Bad hangta u la shu siat beit dum dam dum dam, khlem da sangeh ïa ki kuli. Bad kita ki kuli ar tylli la ngat hapoh met jong ka, bad kawei ka la ngat hajan tyrpeng. Kumta ka la pynlong ïa ka ba kan kyndon hajuh. Na ka liang jong ka, ka la ïaleh katba lah ban lait ban phet, hynrei na ka liang jong u kpa khlem ailad satia. U la siat sisiat haduh saw tylli ki kuli, hynrei kawei pat ka la lait thaw lait. Bad hangta la pynlong na ka liang jong ka Radhika Yadav ba kan kyllon ïap syndon hajuh, bad ka snam ka la phlei hangta ha ka kamra shisha. Bad shuh shuh ba ïadei bad kane ka Radhika Yadav kaba 25 snem ka rta, la ïoh ban lum ïa ki jingtip na ki lad pathai khubor bapher bapher ba kane ka Radhika Yadav kaba 25 snem ka rta kaba ju smat bha ban lehkai ïa ka jinglehkai tennis. Bad ka ju shim bynta ruh ha ki jinglehkai bapher bapher. Bad ka ju wanrah ruh ïa ka nam ka burom na bynta ka ri bad na bynta ka jylla hi baroh kawei. Kane ka Radhika kaba ju ai jinghikai ruh ba ïadei bad kane ka jinglehkai tennis ïa ki khun samla jong ka jylla bad ka ri. Bad ka ju ïoh ruh ban kamai pisa lyngba kine ki jinghikai kaba ka ai ïa ki khun samla. Bad shuh shuh na ka liang jong ki pulit jong ka Gurugram ki la ïathuh ba une u kpa u la siat ïap ïa la ka khun jong u ha ka 10 tarik jong u July 2025. Bad la ïoh ban kem noh ha u 11 tarik jong u July 2025 ha ka por 4 duna eiei na Gurugram, Haryana. Bad shuh shuh ba ïadei bad kane ka khubor la ïoh ban lum ïa ki jingtip kaba kham bniah kiba la ïathuh na ka liang jong ki bor pulit jong ka Gurugram hadien ba ki la ïoh ban kem noh ïa une u rangbah ba 49 snem ka rta. Ki la ïathuh ba ka daw hi kaba la pynlong ïa une u kpa, ba la pynlong ïa u ba un shim syndon ïa ka mynsiem kaba kordor jong ka khun la jong hi. Na ka daw hi ka dei ba hadien ka jingmih jingshah kynthoh kynnoh jingshah pynrem na ka liang ki paidbah, na ka liang ki dong ki thaiñ, ki marjan marpa, da kaba ong hana ma u u bam ïa ka umsyep ïa ka kamai jong ka khun. Bad kumta hadien ka jingïasngew na ka liang jong ki briew ki marjan marpa ba ki la ong ïa u kumta, u la sngewrem, u la sngewpoh. Bad hadien kumta na ka liang jong u, u la khang pyrshah ïa ka khun ban leit ai jinghikai lane ban don bynta ban kamai pisa. Bad hadien kumta na ka liang jong u kpa jong ka Radhika Yadav, ba u la pyrshah ïa ka ba um bit shuh ba kan leit biang ban hikai lane ban leit kamai pisa. Hynrei na ka liang jong ka Radhika Yadav ruh ka khlem sngap satia ïa la u kpa. Bad kumta ïa une u kpa uba 49 snem ka rta la pynlong ba un dom un bitar. Hadien ka jingbym sngap ïa u kpa na ka liang jong ka khun ka Radhika Yadav, la pynlong ïa u kpa ban un leit sei syndon da ka tiar siat bad un wan siat syndon ha ka kamra shisha dum dam dum dam haduh lai lai tylli ki kuli. Ar tylli kuli na ka met bad kawei ka kuli hajan tyrpeng. Kumta la pynlong ïa ka ba kan kyllon ïap syndon hajuh ha kata ka kamra shisha. Hadien ba la mih ki jingsawa na katei ka tiar siat ba la siat da la u kpa la jong ïa la ka khun, uba la ïohsngew da uwei u pakhynnah jong ka Priya Yadav uba sah marjan, la pynlong ïa u ba un wan mareh wut wut ha kata ka ïing. Bad ynda u la wan rung hapoh jong kata ka ïing, u la ïohi ba ka Priya Yadav ka la thiah lyngktar ha ka madan hapoh kamra shisha bad ka snam ka la phlei. Bad kumta na ka liang jong u mardor u la phone ïa ki pulit jong ka Gurugram bad u la aiti noh ha ka kti jong ki pulit ïa la u hynmen la jong. Bad na ka liang jong ki bor pulit ba ïadei bad kane ka jingjia ki dang ïai pynlong ïa ka jingtohkit kaba kham bniah. Te ba ïadei bad kane ka khubor ha kane ka por paralok tang kane hi. Te da la mih biang sa da kumwei pat ngan sa wanrah biang ha kane ka channel jong nga. Te tang kumta hi ha kane ka por, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi lang baroh.